Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9866352698. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka Balang Katholik ha Meghalaya ka la pyrshah bad ka la pynpaw ruh ïa ka jingbym sngewïahap halor ka jingtyrwa ban pyntreikam ïa ka Uniform Civil Code hapoh ka ri India baroh kawei. Na ka liang jong ka Batesi TV ha ka jingïakren bad u Vicar General jong ka Jylla Niam Bah Shillong, u Reverend Father Richard Manbha Majaw, ha ka 14 tarik u Naitung 2023, u la ïathuh ba kum ka Balang ha kane ka jylla Meghalaya ka la phah da ka jingthoh sha u Member Secretary jong ka Law Commission of India, New Delhi, ha ka 12 tarik u Naitung 2023 ban pynpaw ïa la ka nongrim kiba ka Balang ka pyrshah ban pyntreikam ïa ka Uniform Civil Code hapoh ka ri. Ngi sngew ïa U Blei namar ngi dei ki nongshong shnong jong kane ka ri India jong ngi, bad hangne hapoh ri India jong ngi ngi la ju ïoh barabor ïa ka lad ban mane Blei da kaba laitluid, bad ngi im ruh ïa kita ki riti ki dustur ki jong ngi ha ri India khlem ka don kano kano ka jingteh ka jingkhum. Bad ngi duwai ruh ïa U Blei ba kan ïai long barabor kumta. Bad ngi la ïohi ba ka don kane ka jingangnud jong ka sorkar kmie ban introduce ne ban wanrah ïa kane ka Uniform Civil Code hapoh ri India hi baroh kawei. Kane ka la ktah ïa ka jingsngew ka jong ngi. Bad ngi don katto katne tylli ki bynta kiba ngi kwah ban pynsngew. Bad ki bishop jong ngi, u Auxiliary Bishop jong ka Tura Diocese, nangta u Bishop jong ka Nongstoiñ, u Archbishop jong ngi, nangta u Bishop elect jong ka Jowai Diocese ruh, ki la sign lang ïa kawei ka shithi ha kaba la thoh sha u Member Secretary jong ka Law Commission jong ka India halor jong lai tylli ki mat. Kaba nyngkong ka dei halor jong ka jingmane kaba laitluid, kaba ma ngi ngi la ju ïoh baroh shi katta. Bad ngi kwah ruh ba kan dei ban ïai long kumta. Khamtam ngi don ruh kiwei kiwei ki aiñ kiban sa ktah ïa ngi, khamtam ïa ka aiñ chongkha shongman ka jong ngi. Namar ha ka jingïaid Katholik jong ngi ngi don ïa kawei ka rukom ha kaba ma ngi ngi leh kum ki bangeit ha U Blei, kum ki Khristan, kum ki Katholik. Te kumta ngi sngew ban ong kawei ka jingangnud jong ngi ka long ba kiei kiei kiba ma ngi ngi leh ha kaba dei bad ka jingngeit ka jong ngi, ka shongkha ka shongman ka jong ngi, ki dei kita kiba ma ngi ngi la ju ïaleh baroh shi katta. Bad ngi don ruh ïa ka jingïada kaba kyrpang lyngba ka aiñ ha kaba dei bad ki dei. Te ka jingangnud jong ngi ka long ba ngi dei ban ïoh ban mane laitluid. Bad ïa ki rule ki aiñ kiba don hapoh ka Balang, ïa kata ruh la burom barabor da ka sorkar India. Te kata ka dei kawei. Te ka jingkylli jong ngi ka long hato lada ka wan kane ka UCC, kan don em ka jingktah kum ïa kita ha kaba dei bad ka jingngeit. Kaba ar, kaba ma ngi ngi sngew namar ngi dei ki nongshong shnong jong kane ka Meghalaya. Bad kum ki nongshong shnong, kum ka jaitbynriew kiba im hangne hapoh ka jylla Meghalaya, ngi don ruh ïa ki riti ki dustur kiba la ju don hangne. Bad ngi kwah ban kylli hato kane ka UCC lane kane ka Uniform Civil Code kan wanrah ne em ïa kita ki jingkylla. Namar ngi sngew ban ong, wat lada ma ngi ngi dei ki Khristan, hynrei ngi bat ïa kita ki riti ki dustur kiba ngi la ïoh na ki longshuwa ki manshuwa. Te kita ki dei kawei ka bynta ruh kaba kongsan bha ha ka jingngeit Khristan jong ngi, ha ka jingim jong ngi kum ki nongshong shnong hangne hapoh Meghalaya. Te kata ka dei ka bynta kaba ar kaba kongsan kaba ngi kwah ban pynpaw hapoh ka, sha ka sorkar India. Nangta kaba lai kaba ma ngi ngi kwah ban ong ruh, lada ha kine ki por kiba la dep, kane ka ri ka jong ngi ka la ïaid. Hooid, lehse ki don katto katne ki jingduna ha kino kino ki aiñ, lada dei ha ka jingïada ïa ki kynthei lane ki khynnah, lane kano kano ka bynta jong ka aiñ. Lada phi shem kum ïa kita ba ki don kino kino ki jingduna, ngi sngew ban ong ba dei ban pynbeit ïa kita ki jingduna. Ym da kaba shu wanrah beit da kawei kaba kaba long uniform lut ïa baroh. Nga sngew ban ong ha ri India jong ngi, kane ka jinglong ba ngi ong kata ka unity in diversity. Ka jinglong jingïatylli hapdeng jong bun kiei kiei ki jingngeit, bun kita ki riti ki dustur, ka dei kata ka jingriewspah jong ka jinglong jong ka ri India. Te ngi duwai bad ngi ngeit skhem ba kata ka UCC kan ym wanrah pat ïa kata kaei kaei ka jingkylla kum kine ki bynta kiba ktah ïa ka jingngeit ka jong ngi, kiba ktah ïa ki riti ki dustur ki jong ngi. Te ngin ïa duwai hi ba kan ym long kumta ha kaba ma ngi kum ki nongshong shnong jong ka ri India kan ïaineh barabor ïa kata ka jinglong ha kaba ma ngi ngi mane da ka ha ka rukom kaba laitluid bad ngi bat ïa ki riti ki dustur kiba ma ngi la ïoh na ki longshuwa ki manshuwa ha ka jingim jong ngi hangne hapoh Meghalaya. Te kine ki dei kita kiei kiei kiba ngi kwah ban pynpaw ha khmat jong phi. Bad kumba ngi la thoh ha ka shithi, kumba ki bishop ki la sign, te ka dei halor jong kito ki nongrim kiba ngi kwah ban pynpaw sha ka pyrthei, kumjuh ruh sha ka Law Commission jong ka ri India. Khublei shibun. Ngi la dep phah ïa kane ka shithi sha ki media houses, sha ki print media ngi la dep phah, sha ki electronic media ruh ngi la dep phah ïa kane ka shithi kaba la sign da ki saw ngut ki bishop. Ngi la dep phah, hooid, sha ka Law Commission ruh ngi la dep phah, kumba ngi la ïoh ïa ka email, ka website, te ngi la phah sha ka Law Commission ruh. Sha ka state government te ngim shym la phah, hynrei sha ka Law Commission te ngi la phah. Kumba long mynta te namar ba ngim pat ïohi ïa kata ka nongkynduh, wat tang ïa kata ka draft Law Commission shisha. Te hynrei la shu phah, nga tharai hapoh ki, la shu phah, lehse ha ka website tang ki jingkylli ba kumta ter ter. Te kita ki dei ki jingpyrkhat ka jong ngi, te hynrei kumba ngi long mynta te ngi tharai ngim don ïa kaei kaei kaba long ha kti kaba ma ngi ngi lah ban comment halor jong kito. Ka concern jong ngi te ka dei hi ïa ngi hapoh Meghalaya, namar ba kiwei kiwei ki bynta, kiwei kiwei ki nong na ka liang jong ka CCBI ruh ka la pyni ïa ka concern, te nangta ki bishop ruh ki la thoh la ka jong ka jong hangne. Te ka mut ka jingpyrshah jong ngi hi ka dei hi ym dei tang hapoh Meghalaya, ka jong ka long kaba la ai kane beit hi baroh kawei ka ri India.